Arngut ki kyrtong na Nongstoiñ constituency ba kynthup ïa u Bah Gabriel Wahlang na ka seng Congress INC bad u Bah Macmillan Byrsat na ka NPP ki la leit ban thep kyrteng ïa lade ban ïakhun ïa ka election MLA 2023 ha ka 3 tarik u Rymphang 2023 ha office Deputy Commissioner West Khasi Hills District. Ïa kitei ki arngut ki kyrtong la synran lang da ki nongïalam ryngkat ki nongkyrshan kiba ïaid pyrta da ka sur bajam ban pan jingkyrshan na ka bynta u kyrtong jong ki. Na Rambrai Jyrngam constituency pat ki don lai ngut ki kyrtong kiba leit ban thep kyrteng ïa lade ban ïakhun ïa kane ka election bad kine ki kynthup ïa u Bah Kimfa Sidney Marbaniang na ka NPP, u Bah RG Momin kum u kyrtong shimet bad u Bah Golden Nonglong na ka Congress. Nga la don kata ka jingïohi ba dei tang nga dei ka party kaba seng kaba sdang na Meghalaya. Bad nga la ïohi lypa ba kane ka party kan sa long kawei na ki party kiban kiew shaphrang khamtam ha ka jylla Meghalaya bad ha ka phang shatei lam jong ka India. Bad ka pynlong ïa nga ban jied ïa kane ka party ka long hadien ba nga la peit bniah ïa ki jingthmu jong kane ka party, ki objective jong kane ka party, ki ideology jong kane ka party. Ka long ba ban ïada kyrpang ïa ka jinglong rit paid jong ki jaitbynriew kiba don khamtam eh phang shatei lam mihngi jong ka ri India bad kiba don ruh hapoh ka ri India ka jong ngi. Ngi i ba donkam kawei pat ka party na Meghalaya kaba khlaiñ bor, kaba lah ban kren ïa sorkar India, kaba lah ban pynsngew sorkar India ban ïoh ïa ka jingïada kaba kyrpang kumba ngi ïoh baroh shi katta. Kata ka dei kaba pynlong ïa nga ba ngan jied ïa kane ka party NPP. Wat la u snem 2018 kam pat don ka party organization ha Nongstoiñ, hynrei nga ïohi ba tang na ka daw u candidate, na ka daw ki ideology, ki jingthmu jong ka party ka pynlong ïa ki paidbah ban shaniah ha ka jingïalam jong ka party. Wat ha u snem 2018 ha i poi ba lyngkot, ngi khlem lah ban poi ha kawei pa kawei ka shnong, ngi khlem lah ban poi ha kawei pa kawei ka dong. Mynta ngi la treikam 5 snem bad ki paidbah ki la ïohi ïa ka jingtreikam jong nga kum MLA bad jong ka sorkar NPP hapoh ka jylla Meghalaya. Ba kiei kiei kiba ju jia ki jia, ki wan long. Lada ngi kren ha ka roi ka par development, ki National Highway la ban ong, kawei kaban ïaid na Nongstoiñ sha Rambrai sha Guwahati, kawei kaban ïaid na Nongstoiñ sha Nonglawai sha Wahkaji kaban pynïasnoh bad ka ri Bangladesh, kawei pat kaban ïaid na Nongstoiñ sha Maweit. Bad kiwei pat ki surok ha man ki dong, ki skim kiba pher bapher ngi la pyrshang ban pynpoi sha ki shnong, sha ki nongshong shnong jong ka Nongstoiñ Assembly Constituency ka jong ngi. Bad namar naduh mynnyngkong ba nga shait ong ïa kata ka kyntien ba ka kam kan kren kham jam ban ïa ka ktien. Te ka mut ki kam jong ngi mynta ki la pyni, ka shong ha u paidbah ban pyrkhat. Ha kine ki sngi sa mih shibun ki jingkynthoh pyrshah ïa nga namar ba nga dei u sitting MLA. Hynrei nga ong ïa phi, haba ngi treikam shibun ki jingkren. Ym ba baroh ki kren. Nga tharai lah ban long 0.1% kiba kren, hynrei u bun balang u ïohi ïa ka jingtreikam jong nga kum MLA, u ïohi ïa ka jingtreikam jong ka sorkar NPP hapoh ka jylla, u ïohi ïa ka jinglah jong ki nongïalam, ki nongkitkam jong ka party NPP hapoh ka Nongstoiñ Assembly Constituency ban pynïadei bad ki paidbah. Namar ka principle ka jong ngi ka long ba, ka nongrim jong ngi ka long ba ban pynjan bad paidbah, connect bad u paidbah, sngap ïa u paidbah. Bad ka principle jong ka NPP hapoh ka jylla ka jong ngi ba ngi donkam ban pynïajan, ban pynjan ïa ka synshar ka khadar sha ki paidbah. Te ki 5 snem ngi la ïaid bad ki kam ngi la pyni. Bad ngi la pynkhreh ruh ïa ka report card kaba ngim kwah ban buhrieh ei ei ruh em ïa kaei kaba ngi ïoh na ka development na ka sorkar. Bad ïa kaei kaba nga kum MLA nga leh ruh ngam kwah ban buhrieh ïa kata. Namar nga shait ong ba u paidbah u dei ban tip ïa ka jingtreikam jong ngi ha ki 5 snem. Kata ka dei kaba nga kyrmen skhem ba 2018 ha i por ba lyngkot katto ngi poi sha ka thong kaba U Blei u ïalam ïa ngi. Ha ki 5 snem ba la dep, ka thong jong nga mynta kane nga ong ba lada jop election, kaba nyngkong eh ban pynpoi surok ha man ki dong, lada dei ban shna thymmai lane ban pynbha synrong ïa kiba la don mynta. Kata ka dei kawei ka thong. Bad kaba saw, kaba kum ka sorkar kaba ïalam, kum ka sorkar, kum ka NPP kaba ïalam ïa ka jingshisha ka ïalam, ngi la don lypa ka special focus kaba mut ha kaba ïadei bad ki nongrim. Da kano ka lynti kaba ngi lah ban ai incentive, ba lah ban ai jingïarap ïa ki nongrep bad ki nongri jingri. Namar kumba ngi tip ba ha Meghalaya ka jong ngi 80%, ka mut 80% ki briew ki im na ka rep ka riang. Kata ka dei ka thong. Bad kaba khadduh duh ka long, ngi donkam ïa ka jingïatreilang bad paidbah. Ka jingkyntu ka jong nga ka long ba wat peit ïa nga kum briew. Lah ban don kano kano ka jingsngew, lah ban don kano kano ka jingïapher, hynrei nga ong ba peit ïa ki kam. Ba wat ai ba kata ka jingïabishni pihuiñ politics Ngin ym peit shuh ïa ki kam babha ba ngi leh na tang ïa ka kam babha. Kyrmen ban jop shisha mo. Katkum ka jingkheiñ jong nga kylleng sawdong nga la lap mo. Mynta to election jong nga sngewbha. Hangno hangno leit ruh phi kylli no, kylli no phi ruh mo. To kumno election jong nga mo. Haduh mynta to sngewbha hangno hangno ruh Garo ruh Khasi ruh sngewbha. Haduh mynta. Khlem don election kano kano kam ruh khlem ban lap development da kata mo. Election to donkam palat. To hadien nga la ïohi la jong bun ki jait kam jingduna hapoh Rambrai constituency. To la experience la ka mynta kane. To katba lah nga kwah ban ïarap ban wanrah jingrwai kpa na ka bynta Rambrai General Constituency tang kata. Ka pynlong ïa nga ban mih ban don biang sa shisien ka long ka dei ka mynsiem ba dang thrang ba kwah ban shakri paidbah. Nga la ïoh ïa ka lad paidbah ki la ai kum u MDC la 4 snem mynta. Te sa shisien nga kwah hi ka dei ka snem kaba lai kumba ong ktien Khasi lai sien lai wat. Kwah ban trei shitom biang sa shisien ha kaba ngan ïaleh ïa kane ka MLA election. Ka thong kaba don ha kaba khmat duh ka dei ka kamai kajih jong ki kaba paidbah ha kaba ka la hirang shuh ba palat. Ka haba ngi phai shaphang ka liang ka rep ka riang ruh ngi ïohi ka la tlot pat. Haba ngi phai shaphang ka education ruh ngi la ïohi ba ka long ka jingduhnong na ka bynta ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Ngi ïohi ba ka education ka la poi sha trai duh. Kaba ka education ka duna ka jingstad ka dei ka ha khmat tam jong ka jylla jong ngi, hynrei mynta ngi ïohi ba ka la poi sha trai duh. Haba ngi phai sha ka kam ka jam jong ki khynnah samla, nga la ïohi ha kine ki snem ba kam ka kam ka jam jong ki khynnah samla ruh ka la long kaba duna haduh katta katta. Ïa kine ki thong kiba nga don ha khmat ha kaba ngan peit lem ïa ka ïoh lad kamai kajih jong ki paidbah, ka kam ka jam na ka bynta ki khun samla, ka rep ka riang na ka bynta ki paidbah, bad kumno ban dang pynbha ïa ka roi ka par kaba i donkam tam ha kane ka Nongstoiñ bad ka jylla hi baroh kawei. Ïa ka jingïakhun ha kane ka kynti baroh ki long ki candidate kiba bit kiba biang. Ym lah ban beiñ ïano ïano ruh, ki long kiba bit kiba biang. Haba la ïeng ha kane ka rynsan nga trai ki don la ka jong ka thong ka iktiar. Te ban ong ba ngan ïaleh tang bad kawei ka party ngim tip. Hynrei ka long beit ba ngi ïaleh lut ïa baroh kiba la ïeng ha ka madan thymmai, ngi ïaleh lut ïa baroh. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.